Ki pulit jong ka East Jaintia Hills District hapoh ka jingïalam u DSP u Jason Myrom MPS, hynnin ka miet jong ka 31 tarik u Naitung ha ka por 11 baje mynmiet, ki la ïoh bat ïa kawei ka kali Alto kaba don ïa u registration number AS 23 J 0171 ha Umtyra. Bad hadien ba la pynlong ïa ka jingkhynra, ki pulit ki la lap ïa u ganja marijuana ba la song bha ha ki brown tape. Une u ganja u don haduh 41.157 kilo ba la thmu ban pynpoi sha Shillong. Ïa kitei ki ganja la buhrieh bha hapoh ka bonnet kali, ha ka engine kali, ki law ruh ïa ki headlight kali, bad buhrieh, nangta ki sa pyndait biang ïa ki headlight kali. Ki pulit ki la ïoh bat ïa katei ka kali hadien ka jingpynap ktem ha Umtyra, kata hadien ba ki la ïoh jingtip ba thikna na ki tyllong ai jingtip. Ha kaba ïadei bad kane ka jingkhaïi be-aiñ ïa u ganja, ki pulit ki la kem noh ïa u Shir Debbarma, 37 snem ka rta, uba dei na ka shnong Ashigat, West Tripura, bad u Pradip Debbarma, 32 snem ka rta, uba na ka shnong Ramdurga, West Tripura District. Ïa ka ejahar la register ha Khliehriat Police Station, bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ban lap dien shuh shuh ïa kiba don kti. Ki pulit ki la kurup noh ïa utei u ganja, lem bad artylli ki mobile phone, lem bad ka pisa 10,530 tyngka.